kaborom bat ka jingo showblay sai sen hai kani ka janmiet nga ai ku be pi paro ha ka karteng ke jong Jesus Christ ang training ka ting ka jong blay kani ka por na ka shitiu pol si ka nong Ephesus ka long ka baar ka khot ka bening kong ka khot ka basipo but ha kani ka jing kai ka don ka part 1 part 2 part 3 hado ka part 5 nga kwa bapin ya page ya barok ni video un khu e skade e na ka benta jong pi shimet bat ai ka yang sem jong pi barok away kom tang asdang na ka banga shupule na ka Ephesus long ba ar khot ka meneng kong hado ka khot ka basipo kting ka jong blay ka ong komne ulapen im haba pila long ki bayap da ki jinang kang bat da ki pop hagi ba pila juyat menno kat bakum karukom jong kani ke perthai ka bakum us im ka jing sin shar ka sun ka jong kata ka mensim ken ka batrai menta haki khon ka jing bam ko ngo hapreng jong ki ba mangi barok ngila ju im shi sen ha ka jing kwa ka do jongi da ka bangile e ka mon jong ka do bat ki jong ka jingmon bangila julong nala ke tan ra ki khon ka jing bitar kumju kum kita ki we hinrei ublay kuboro ba khot ka bening kong khot ka balai ka peni ka jimam don jing karman chu jingi ki breu ne khot ka basau pat ka ai yang ka kuboro ba ka ong hinrei ublay ba ulong u bakin rei ka jingi snei namar ka jing i ka ba crown jong u da ka ba ula i yangi wat men ba ngi la long ki ba yap da ki jing ringkang jongi ula pen im yangi lam bat u kris da ka jingi ai la pen im ye pi ba ula pen im yangi lam bat u ha ki jaka beneng ha u Kris Jesu ba unyo pen i ha ki karta ki bansawan ya kata ka jingken rei ai ka jing ai jong u ha ka jing lesbon shangi ha u Kris Jesu namarda ka jing ai la pen im ye pi da ka jinget ken kata ro om na pi hi kalong ka jing ai ublay om da ka jing le ken ba unu nu ru unyo ban sngew sarong khot ka basipo namar ngi la long ka jing thau jong u bala pelong ha u Kris Jesu ya ka jile ba ya ke ba ublay ula kre lupa bangin yo ya haki kini kilong kiwe ni ki khot ne tin ga jong ublay ke ba tangman sipuli ke labiang man shong no snap jar no ndrei nga wala ka de nga ma snap jar no ndrei tang kata ndrei nga kwa ba sam kan dia bat phi na ni ka benta jong ka tien ka jong ublay da phi puli ki benta ke ba shikmat jong ka ni ka lanong ba ki khot ba ni kong ka ba lai pini ya lai tli ki ai kiba interplay bani kiba le markel yang interplay ni kiba interact baka jingim ka jongi kibriu baka tangi ya ka perthai lani the world kabar ngi yauta ka baba ka ong ni kumusim ka jing sinshar ka sun the devil himself baka balang i the flesh bat ka do ni lightly ni gi mo kaperthai sultan bakado kiba interplay baka jing im jongi kibriu dan we bru jong le bakatang body version wang ba dan like group kibriu langan chu paraphrase ni ka janmit wang don ka group ka jong dan ka group ka jing e yaki ka dai be kaperthai lada kin chu like lana kin chu kiar na ka e ka kaperthai kale na ka im kan bu yaki ka side ki ong lani kabadang kami kitang makin siulat na kata kapertay. Bansukiar na kata kapertay. Wala kin perkhat kum taru dan pasaarli ba interplay ka jingim ka jongki ngi the devil and the flesh. Usultan bat kado kabay interplay ka jingim ka jongki. Dan pat sa kaway pagka group. Stat na ka janmit. Kaba tikum ka to ka Flip Wilson theology. Kaba kiong gom ni the devil made me to do it. Deu sultan uba pelong pelak uba kenshot yang abangan le ikini kie. They will always look for the devil everywhere. They make sultan always the devil. Kan ho kanong ka baja ka jing always bet the devil. Lalaki modor kom taru kabasapat kaba interplay ka jing im ka jongki kalong sakai kado
Baka pertai. Lagi kau melanyo syaitan ru. Kita melawan lain. Nagado. Banaka pertai. Dan pakai ke grup. Kapa. Tang. Giba belembay. Baka digado. Kapa kenshot yaki. Bakin le ki ki bamday ki jing em ka jongki. And on and on and on and on. Walakin kenok kum taru. Tadi kau melanyo nagadoru. Dan sa arli pat giban terpli ka jing ka jongki. Ipat. Kapertai bau syaitan. Kaya ka problem ka jongi. Habang gini ka benta. Kaya ka jing Hai ka jing im ka jongi. Habang gini ka interplay ka jing im ka jongi. Kalau kan ni. Lemdang ngis ngau tu. Baki ni kia try ka jing im ka jongi gibriu. Nginam ngau tu adu kat nok. Ka jing baman jong kapop. Lani kata ka jing long tan rai. Balas niu. Bam don jing kerman syu. Ka jongi. Hak ya kaba la hem en yangi, la prison yangi habaro kiliang. Kapertai, ka influence yangi, ka do, ka influence yangi, ni ibau taun usim. Ka jing sencar ka sunru u influence yangi. Na kada bon ba na pdeng jong ki babon, ki briu, ong no. Kila do no, ya kata ka jing snyau tu, kila lost no, ya kata ka understanding. Ya kata ka jing long tan rai. Bam balas niu, bam don jing kermen syu jongi. Na kata kadao. Kam babon ba kim shimla. Plead. Ya kata ka jing aye, bat ya ka jing snay. Ka jong ublay hai ka jing im ka jong ki. Siap yang hai ka ni kapol. We are totally depraved. Ni long ki break ki bam don jing kerman syu ka jing sniu jong ka long ka bam don jing kerman syu. Ngim dan hok in bangin priang na ublay bakot. We don't deserve anything from the Holy God. Ni deserve ka pat. Ladang ngim deserve na ublay bakot. Ni deserve ka ya ka jing bitar bat ya ka jing bishar ka jong u. Menenga puli na dakok balay. By nature, we are children of wrath. Kajing tan rai jong hingi long ki kun jong kajing bitar hakmat jono hakmat jong ublay. Na kata kadao habang isngau tu ba ye kanika dor jong kajing bam don jing kerman syu ka jongi. Kam pelong yangi bangin sngau tu ba kajing siu spa. Ye ka mensim ka jongi bat kajing im ka jongi. Kade kata kabangi don kame hado kata. Palat bane ke bam. Palat bani ke spa, palat bani ke ying, palat bani ke jing nang jing start, palat bani ki jong kani ke pertai, ka badan kam palat kadai ke jing siu spa. Ye kani ke menstream ke jongi, ka bam don jing kerman syu hakmat jong ublay ubakut. Syabangnya caprang ngani ke pong akwa ye ka ban. Peni fikan lihat, baik kani ke city jong upol sekinong Ephesus la di baik lagi ar benta. Ye ka first half. Kalau nong ke benengkong ke bahar ke balai, kakeren cepang ke ortodoksi lani kita ki right belief kibala kedau yangi bapen yangi ka ka bau blay ula dep le na ka benta jongi lengba u Jesus Christ bat ka kam ka bau le halor jong kading fna baki second half jong ni ka city kilanong gi basa jong ni ka city ki pen bagi keren changi ye kita ki orthopraxy. Kamu orthopraxy kamu kide ki correct conduct lani ki imperatives ki command ki hukum ki bala kedau yang ni bakum no ngi dei ban hiya lani kum no ngi dei banim kata kadai ka bangi na kani ka chiti la ba ki ar banta orthodoxy but orthopraxy but hakini ki haka first half haka orthodoxy hapdeng kalong ke benengkong ba kalong ke balai hapdeng jong kani kadang kalong ke baar bat agani kalong ke baar ublay lengbau pol open ya kador kajonga bat kador ka jong pi ya kador kajonga bat ya kador ka jong pi usdang na ka baong wong kum ni bat ya pi ula pedim haba pila long ki bayap bat da ka jirengkang bat da ki pop kata gadai ka bau blay lang bau pol upni ka dor ka jongi ha ka babal parang gong and you were dead in the trespasses and sin
Ada fidei ki bala yo ye ka jing panim. Kani ka de khot ka baning kong ka de ka pas reality. Lada himpat yo ye ka jing panim Chris sa ka jing im ka jong pi. Lalu Chris umpat pen im ye pi. Kani ka de ka present reality. You were dead in sin and trespasses. Filong ka yap no ka pop bat ha ka jing rengkang. Showing nya cha prang ngi ka pop. Ngine page that ye ka ki major indicatives ha ka di ka chiti. Ngine page menta na kan long ka baning kong ka de khot ka ba ar fu ar. Kong kum ni. Bat ula pendem ya ki baro apo ki kejat jangu. Bat ula bu ye u balong ka kli halor ki baro jong ka balang. Kapaning kong iyang ni. Kita ki major indicatives. Kalong ba ukris ulong utau kli jong ka balang. Ani kabatay kata ka headship ka jong Chris. Halor jong kata ka met jung u ka balong ka balang. Bat aga ni ka chiti dan si bon tali ki dekat ki bakran sepang ka headship u Chris ka jeng long kli ka jong u Jesus Chris. Na kata daw haki second half jo kani ki chiti. U Paul u blay lang ba u Paul u bu bay dan dia preng ka jeng day ka jong u tengah bat ka tengah. Bat de kani la pin su thi la pin chong nong rim. Ha kata ka idea jong ka jeng long kli u Chris halor jong kata ka met ka balong ka balang. Bangine pejmen taru chushu na kalnong ka baar kada ko ka kandai arpo we du arpo ar ni ige kini ki major indicative kong gum ni wong ak dakot ha kada ko ka ba arpo batlate ye fi lo kanong rim ki apostol ba kinang itu lupa u Jesus Christi u dolong ma u mau dong bahakli u Jesus ulong u cornerstone ha u ke jing tei baro ka wei pa ka wei bala ya pendai ba join together. Kinang san ye ka balong ka ying ublay ka bakho ya try. Join together, grow into the holy temple in the Lord. Ye ka bang nang san. Nginang san ye ka balong ka ying ka bakho ka jong ublay. Ha ka lokot ka ba arpuar. Ha u ye piru la tailem balong ka jaka shong ublay da u men sim bakho. Ngasot nat bhai kani ke benta nakakting ka jong oblay in him you are also being built together into doing place for God by the Spirit hakababal parang latay yangi balong ka jaka jong oblay da umen simba ko jong oblay so iya kini ka long kabadang kong na ka baar puar nang takang long ka baar ka baar puar ni kata ka jinglong kli ukris halo jong taka met ka jong ka balong ka balang Bangi yang ni latay yang ni balong kaway ka balang kaway ka met daw man simba ko jong oblay hagang long ka basan yin pay kata ka major indicative ka baar hagang long ka basan kada khot ka ba kada khot ka bas kasan kada khot ka ba laipo na bangi long ki da khot ka met jong u ka baar pat ngi ka unity Jong kata kamet kabalong kabalang hangning I nabangi long gini kamet jong u ni ka unity of the body. Balagang long kabasaw kada kot kabalaipo upolong to wat pensong CP yo umen simba ko jong oblay. Kamot kumno kata ka jingong bawat ng pensong si yo umen simba ko jong oblay. Haka ni ka context banam pensong si yo umen simba ko jong oblay kade Hagada kot ka baar bukandai banginum kren yaki tinsi nakasintur jongi nang ta bangin bret no ikata gajing thang baro gajing ki bitar gajing kau gajing kan ben lem bat gajing pensusi baro balay namar hakani ka konteks ngila puli menen na kalong ka baar ubatay ya ka met kabalang uday umen simba ko jong oblay banam pensusi umen simba ko jong oblay kalong banam kren ni kita ki chorus word ki kitinsi ki batarno ya ka jinglong kaway kamet ukres kalong bantarno ya kaway kamet ka jong ukres nakata ka daw upolong wanam pensusi umen simba ko jong oblay Malay naman bahag kada long kabasan kada ka balay pong I ka jinglong ka way kamen bat na kinikikintin ki jinglong ki jongi
kapin so si yo men sim jong oblay namar baka pen prano ya kata ka jinglong jong gawe ka mek nganget tu so tu iya kani. Let us be real. Kren kani ka record ka live recording video. Ai ka long real kom bakalong hai ka jhikai. Tali ka ba? Kabalay. Nakalong kabalay ka ka ba arfa upolong gumne. Tiha utau bala banle kham tam e na lor baro bangin pan lengi perkat kabakom katagabor kabatre hangi hau kai long kaburom kabalang bat hau Kris Jesu sha kapateng menre baro hadu hala karta amen kada ko ba arfo ba arwe ka long balai kada ka doxology kada pat ka balai ka major indicative kada kata ba kata ka met pat ka ay kata ka burom sha uta ukli. So ngi menta ka baning kong ngi ka jinglong kliu kresalor ka met jangu ka blang ka balang ngi ka ba ar ngi ka jinglong ka we jang ka ta ka met bat ka balang ngi ba ka ta ka met ka ai ka burom shau tau kli balong u Jesus Christ balai ka ni ka long ka barang kam bangin sngaw tho kani ka long ka barang kam ngi bangin sngaw tho ka long kani long ka ba saba apart from Christ baro nangingin don ha ka wrong headship jaka ya ka bangin long hapo jong ukris ukli gajing im gajongi ngilong panban hapo jong uta usim ubasan syare kasun kran sepang usoitan kabar jaka bangilong kawe ka met ukris ngilong ki parlo ki jong ublay henry ladangim don hau Kris ladangim pat yoma ni gajing panim gajangu ngikilalong panban kita kinong syun ki jong ublay tagabar Bat ka bala. Balay ka ni kalong ka badon kam. Ni mentan baka met kadai bat ay ka burom sya ukli. Mangipat ladang ngimpat yo ka jing panem ngidang sasa ka taga jinglong ka berim ya baka pop bada ka jing kang. Nama la te amraw ni de do de ka pertai bada setan la influence ngi dikini gila gi bentai ka jing im ga jongi. Kum tak do ba ka jingmut ka jongi jaka ba kin pursue ka buram ka jong oblay ngi pursue pen bane ka buram ka jongi hi ngi mani yela di ngi wa ka buram ka jongi hi bagani gani ka babu jingmat hak ma jong oblay na makababal kong oblay nam ai ka buram jong usaway pat kum tak kini ki major indicative kilong ki barang kam ngi bangin sngoto kanang bangin nam ka wrong headship kanang bangin long nginom long kita kinong shun ka jong oblay henry ki parlo ka jong oblay Kaway kamet, ngilong kaway kamet hau Kris, ulong kli, bat kum tak kenang bang nginum wat deka buram ka jongi hinring wat deka buram ngin penan buram yau blay. Kajing kajing kam de tang bala pen he pensan ngi hai kelentik ki bam de. Hendai kajing ka jongi kadai kani bala hem in yangi habaro keliang. La tem rau yangi la ring rau yangi la imprison yangi habaro keliang. We are totally depraved. Ngilong kita kibam don jingkerman show la kaji snew ka ngilong kabam don jingkerman show. U Andrew muriu anggomne. Kata kajing I ka jongi ka ba syapo. Ya kajing dong kam jong kajing suspa ya ka mensim ka jongi. Ka syong ba ka syania ha kajing tip ka jongi. Ya kajing long ten rai ka jongi. Kai kajing long ten rai ka jongi. Kajing long ten rai ka jongi ka day totally depraved ngila snew hadu bamdan jingkerman shu kajilong tamrai ka jangi kalong by nature ngilong ki kun jong ka jing bitar daya kani ka nong rem ken ngin sa syo tu hadu ka no maka redemption ya ka mensim ka jangi kalong ka badan kam we are being hemmed in from every side habaro kiliang hadu bu asis prol wong komne dena kani ka daw ken hadu bagi kmat ki jongi ngeme issue bau Kris ulong ubang uba kordor bat uba don kame ha ka jing im ka jongi kom ta ha ka khot ka beneng kong hadu ka khot ka balai ka pen I ka dor bam don jing kermen ka jongi klem u Jesus Christ baba kong ngila yap we were dead ngila yap dan kibri bakaban fit di ka theology ka jong ki yong ka kantin ya mani kamut bangila yap sisya kasukren tang iya kata bangila shumong ngila pang hang ni bat hang tai sick here and there I can ong kat baki ong hene ka bible ke tu yang iba we were dead ngilong ki bala yap kajing yap borobor kapenya khalat lesingin haki part 2 part 3 part 4 fisai ngan sa I hadu kat no kata kajing yap
kaba kani ka dekot Bible ka batai ka jing im jong aba jong pi. Anyway, ka jing yap ka penia khlat yang ni. Kumba ubriu bla yap ka mensim ka khlat na ka met ka jong u. Kum ta mangiru ngila yap ha ka jing long ka ba ka jam mensim ha ka pop ba ka jing kang. Bat ka ni ka penia khlat no yang ni na ublei uba im uba khut bat u bashisha. Baro ki briu ki unregenerate man ki bam pat yo e ka jing thao tama ba ka jing kha sin ka jong oblei like ba men sim jong oblei how Jesus Christ dau Jesus Christ na kam ta ka burom ka jong u baro ki long ha o Adam u banin kong u poluang na ka rom ka long ka basan ka dekot ka ba kharar wong kum ni rom san ka dekot ka ba kharar na ba kum ta ken kat kum ba da u wei briu ka pop ka la besut sha ka bertai ba da ka ta ka pop ka jing yap ba kum ta ka jing yap ka la wan ha ba ki ben ri baro par namar baro ki la le pop hang nu non jakashu baro ngi la le pop na ka ta ka daw ngi yap ngi la yap ha ka men sim la penya khlat yang ngi na u blei u ba im Kau ni kat sanat pual kong hau Adam baro ngilayap. Kentei bat chen rang kelong rang ba bat temen ada klemu Chris ngi wat labang nang imru ngi im. Hai ka jing yap ka bagan jaman sim. Ngi ya hai ka jing yap ka bagan jaman sim Walking Dead. Hai ka wi ka liang ada klemu Chris ngi de kita ki spiritual zombies. Ngilong ki bala yap amdai namar bangi le pop Henry ngilong ki bayap namar bangi la kha yangi hagapop la kha yangi hagapop kumba kitu kido kha ki ba em hapo ki aquarium mangiru la klemu Chris la kha yangi ha kata ka aquarium jong kapop ngi le pop namar bangi de ki nong pom ka jing tu kampang long yang ki nong tu ngi tu Henry namar ba ka jing long tan rai ka jong hi ke ngi de ki nong tu that's the best illustration ya kata ka jing long total depraved jong ka jing long tan rai ka jongi kani ka hurt ka pride ka jong ha bang I bang long briu dala di hi ubam dan jing kerman shu akmat jong ublei ubakot kampang ka pelong yang ha bang song thu ye kani bangan ya makmat jong ublei bang kerpa de ka jing isnei ka jong ublei ya ka jing isnei ka jong ublei bo blei pet nang te na ka khet ka jong u second ka perthei ngai scam na dang ngim don ha ka jing ka jong Chris ngai scam bagi khmat ki ba khu ka jong ublei u I yangi bangi long ka yap ha ka menstream u I ka ki lum jen tep balap ut no akhmat jong u ublei u ba khu baro la bandai u badon ha po ka thliu jen tep la bandai u bampat yap bro ada klemu Chris ka babal ka batai ya bakum kita ha ki lai teli ki kentin dead and sin ngila yap no ha ka pop bat ngila yap no ha ka jing ring ka